kani ka mariang ka shai kumni ngidon ruban penshai sekipat ba ya kiai ki ba pilai I hagini ki kindiat smi ki jing persang ban kento ban penbot nam ban wodau ban wodong ya ka jingat lenti jongka voice of the people party nisnu thu bagi babun le si ki pat ba hakaleng gari ki pai shakane ka jinglang ayu ka voice of the people party kan kren kadon le si ka jing community bangi ngen wanang ne bangin kren banter ye ki hendrai ko ki pat ba be ke belong ki paradok ki parasnam ki jongi ke belong ki parakher ki paramer ki jonga ngemuan hang ni banwat ya kathma ngemuan hang ni banwat ya ka jingyak kaja ngemuan hang ni banwat ya ka jingsuk ngemuan hang ni banwat ya ka shongsuk da ka bangi penshai shapi ki patba iki ki ba mapi ki patba pidon kam ban tip ban sngotu ban ya kwaru ban kren da ka bashai ngem simla jit ya ka ni ka jinglang ha ka ni ka sni ka bamenta bangin yalap election nakanta ka election MP shiteng samoi iwan namar ni sngotu bagadon ka jing persang ban pensno ya ki rukom treikam ke baka executive committee jong ka voice of the people party ka bayam hangta ya po ke CDC ka trei ki kam ki jong ka kumbaga di ban trei but i lingba kilat patai kubor bagadon ka jing persang ban pensno ya ka party ka jongi ni so wari ka kamram ka jingi namar ka ta ka daw ban penshai ki patba ban I how patba baun bishari ke baro kat ka jing iet kat ka jing burum jongai ai ba aden pada dei be ikran kum tu menin hakat ko nya lang hak soara kamut bangan num du jing kermen nganum du kata ka jing syania ya iba aden Hindai kadai ke banadu ning kong kas ngiru kadai ke ba iba aden im shim tre ban ya solok bat ngah. Bat nadu ning kong kas ngi bang ong ba aden balai him ai sanat ya usim. I ong balai utau de bahaya jopi. Dia taru kadai ke banadu kasen ke baning kong bai ai kata ka jubab ru ngalas ngudu jing kermen namar ba kum urang ba abriu kum yang ngatemen briu kabadai ba ngawan nang kabenta ngadawan sirham nang kabenta bang ngaburum ya iba aden kamut kata karukom kading keliru kam solong kebadan burum namar ba lada ni kuah banginon ra ya kata ka politics ka bakhuit kadai ningkong en penkuit ka ketien ka thaliet ka bangi kran bat bakham tam banga ru ngajuri selok bat I naka benta ba ngan wat bet jai pa jai ya ki kita kijing akibadon haka hima sora ka ba iba arden I persya ban ayak sanat Tilada de be ikran kum tu menin kanum dan kanu kata ka jing du jing syania jong aya iba adan. Tikati kata kamat ka ba nga hakani ka baya deibat ka district council nga ya dan bantaban yap selok bat iba arden bat ngam keren yanu yanuru nga keren betek tang kamat ka ba ya dei hakajing syem ka jonga hakajing sotu ka jonga kadai ka ba ngam simuan kum kata ka priu bawan na kabenta ki pagba baro kadai bang suan betang na kabenta bangan su persiang ban selok jar daki kami barit jonga ibang ala banonra lesi kan don kata ka solution tenda iba aden iong bet ba kata ka hima sorai kadai kabala thung yu to si mu bala lila mu bala kumta dia ngarung aku tang kita kijing pensyai Dada dei ba ilapan ina do ning kong ya ta kajing lilam kanu ka no komru kamut bangan dayo I kataru ngad kloy ban ai kajing kersian ya ka district council na ya iba arden dia bat nga kloy bangan persya wat ya usim ka himala jongru lada kidan kita kisaki deka ta ka banga suwat bet ta lenti ka ba
iba ada ni ong ban penkut ya ka politics kamut bedai bandawat bin pabin ya kita kisah tar kanang bakat ngin la ban penkut ya kata sensyar kadar dia kat katu kading jubab jeng iba ada menin pat iong ba ka district council kam sim persya ya kata kading ai sanat henry ka haban bisar benia tila da ikran kum tanah du ning kong kasngihi kadai ka ba kasos ka himas araru kan long ka bayai ap kan long ka bayai sya ba kin sadawat benia aswa Henry kabangi laki na kahimas orapan kadai kaba iba arden bat ka district council hi kila pensyai ba ontung yo usim da uta ubala tap da ka vote da ka ban ya ai da ka election ba onla ba on yo do to usim ubala thung da ki da kat ka jingjiet ki ba kanang ba on num don kita kijing lilam kita kijing lemon jong kita ki brio ki ba don ha kabor dikata ka ba ngaro nga suso phala ba lawan ra pen ban ya kamat jong ka MCCL ha ka baya debat usim sora di banwan ra ya kamat jong ka MCCL ha ka ni kamat ban ai sanat ya usim jong ka himas ora pat kam dei ka basyong niya namar ba katu kading ai sanat upa im ya ka kajing ai sanat ka district council yo pa iem kadai ka bakam pa lapriang kalong namar ba kaladan kata kajing penbot nam ba ulalilam ya kata ka MCCL syak sorkar kabang aku bahaban pensyayang ni kata ka MCCL hi kadai ka bawat na kahima soararu kimla banle persya ya kata namar ba hab bandayat ya kalenti hab bandawat ya kanong rim namar ba ka MCCL kadai kabalatay da ka sorkar asam di kadai ka ju hi kani kamat jong ka hydel project jong ka umyam dikat ba ompat siu ya kata ka hydel project jong ka umyam sya ka asam kabalatay ya kata kadam kamut ba baro kita kijing tay hakar jela ka jongi ngimpat long try bat ka sorkaru kanumla bakan yo jing arab wat na ka sorkar prengru ha ka bayadai bat kita ki project ke baladon ha ka jela ka jongi kum ka umyam hydel project bat ka MCCL kamut ba ka sorkar preng kanumla ban ai jing arab limda ka sorkar Meghalaya kalasiu shuwa ya kata ka hydel project jong ka umyam sya ka asam dikata kala syahi ba baru mangikinong Meghalaya menta kat baka sorkar kampat la ban wanra ya sorkar pereng ban pensyai ya kata kajing ayu put usam hadin bak Meghalaya kala pensyai bakala depsiu ya umyam kamut kat bak kampat wan ka sorkar peneng ban penbet ya uta put usam bat ya kata kajing ai ya ka jella bapura ya Meghalaya kamut ba kini kitma kin numpat kut kamut katma jok ki khaput katma jong kaneka MCCL kadai kita baro ki bangin numpak la ban pen wanra ya kajing bet jing ya bet ya nanti hadu ki ai jing ai kam ai jam jing thung kam song jam ru baro khat kita ki ngat lut ha kata ka umyam project namar ba kedai kata ka daw jong ka hydro electricity kabala kata jur ya ka jella jongi ha ka bangin tra ya kinu nginon ra kinu ki project ru ngimla banon ra ba ka ram ka boarding bang idang sim da ka jong ka asam ngidang shutit di kadai kata ka ba ngilap pendu lat ya ki samla jongi ba kendu ya ki kam ki jam namar bangim dan kita ki karkhana ki bangi dan kum syek ki jelah bat nang tapan bat wa ka jingyat ki kali Doris asam keleng sodong ka beri nyotap jongi kata rungin pala ban khang namar ba kani ka jela jongi kadai kadang dei ka jela asam kampat yo ya ka jela ka bapura bakan kam trai bangin ong bangi de kinong Meghalaya ngin ya tang mangi ya kita surok kita kinong Meghalaya ngim pat long trai ngidang dei kita kinong songwai ha ka asam tika dei tang kata ka ba apen sngo kan sngap syak sorkar ba kan pensyai no kan ai jing tip no asya ka sorkar pereng ba kata ka jing siu yak umyam project kadai bakan ai ka kubor syak sorkar pereng baka sorkar pereng
kan daw ay kata ka jing rakhi pendan burum ya kata ka jela Meghalaya jongi ka ba kalayo ya ka jela ka ba pura ban ngin da yo kata ka jela ka ba luit nang ni syahmat